Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ngam ngat yaga jingong basharilum jantia klem kapisa umlong haga election. Laban don iway ni ar Henry prapo nakasispa nganget kidai kibre gabam kwa pisa kiba bet kerukam perkat perdan. Yaga nila ong do nongelam rangba ke BPP uba Arden Milar basayo moy. Haba keren haga jingelang pajba kebala penlong Hussein Right Complex yang musiang hakmat ke office terekam Deputy Commissioner haga saw terik uluber arajar arpusau. Don kibaong, sa jantia klem pisa te umlong. Balay, baro upunar ubalalot pisalut, laban don iwayar, Henry prapaw na kasispa, nga ngayt bagi gibre, kibam kwa pisa, kibadang bet karukam perkat perdan, laong uba Arden. Haba peteng syusyo ya kejingkren, uniunong elam ulapan pa bu ukwa baga jantia hills kan penlingo, ya kiwaypat ki district, hapo kasi bat jantia lingba, ke MP election, haga bakin ay ya unam tam nagani kathan ya kortong ka VPP u Dr. Ricky AJ Singkon kanang babaro kin tip ba pleng amla ban suknolut ba kita ki penar kilong ki babit pisa ulakin turu iki patba bakin long ki ba start daga ba wanra stasisien ya ka burom jong ka Jantia Hills kumba kala say heki snem ki ba menshwa ki bre ki ba tebit ban don benta ban sandur thma ya ka ri bat ka jat ben reo nalor kata ula pensyairu cekipat ba bakimde ban snoto bakala ban ong basya Delhi anle ayu ban pa ayu upra marway bat an pa daga seng kongres henry ula ong wanam klet baka seng kongres kum bakalong menta kala nangam wat kito ki long ying long sem kumju ki nong elam ki badan hasenda jong ka long ying ki gandhiru kila nangmi nakaway kasngi syakaway pan kumta ula kintu ban pa ya ubreu ban ka seng trairi uban keren yi ki jinge jong ka jat benreu bat ka jela khnam ban wanra ya kata ka namat ka burom nagabenta ki long din mandin paro ki badan nang ni ya ka jing singan dainem daine singan na do badan ki amle jong ka BPP paro menta ki singan nrei kampat biang tang saungut ngidon kamban penjob sao pau san paungut kenang bangin bat sendon yau lakam jaga sorkar bat banginum alat ki bakum kita ki kam leben yakin nong trei sorkar ki don shibun menta ki nong trei sorkar kumbong ipi ki nong trei jaga GHDC kadwai penai ki klem yo tulok ki nong trei humga lai sau penai ki yo tulok ki nong trei ki bapun ko ki patba ki nong trei SSE kimyo ketulop kababiang kadai ka kamram namar katarau jong kita kinong elam ban sngoto bagita ki ba ga jing shakri kidai ban hok kidai hok ban yo ya ka painong ko ki pat ba ali ken nang ni shakmat ngine ya ringkat bat ka voice of the people party o don ki amle nang ni ki ba ong gumno don kinong mikmat ki ba ong shanuli job uni upra tang nong trei rumdan Ring ong tong ini penlengo i kita nin penjob don burami Dr. Ricky klem nong treru biang hi dainem daine upai ba mentau don kam shu bandang don kam ban hikai ban ong ni ke upra ban rodur pra hakadur ban sapni upai ba ulatip uwe upra un let bet nang ni syakmat un mi ni yang na sema ringkat ke jing duai ringkat ke jing asat ban let ban penjob don buram nadu ke MP election MDC election Emily election is nemoran ngin pen khoj yang ni gari kajgi ko ki patba ngin wan ra ya ka sinshar khadar ka khoj ngin wan ra ya ka ta ka sinshar khadar ka bam pech silang khma bat ngin wan ra ya ka shong suk shong shngan o ngin ya lampat igni ki kon samla kajgi ki bala yat sakma ha kajgim ki bala ngop how drugs ki bala ngop ha kya ngin sneng ngin kintu ngin hikai ngin pen pech ya ka lenti kajongki bat ngin nom aili ya gini ki jing sneu bakin bam ya ka jat menreu ka ji ngapang met habang iki samla ka ji ki bangop ha ka kiat ki bangop how drugs lagalong hang ni po juai lagalong ki bupun ki benta ki chongi ki langop namar balai omdan jing kermen ya ka jingem omdan manunu banyat ya ki shke ki kam ki babha ki la shiplen ei hakikam pen slobha ya la ka jingem wat ka sorkar hapdeng ka jing dukru kadang don por ban perlong iki jat pagi jat tamasale kemen ki ban pengop ki ban penjot iki kon samla ngingem ong wale snobha tang bahabale snobha tele dak pisal hajong ken nai pan ki ni mi pa mo le snobha ro pan ni mi pa te ka bam long ke nama ta ka jingem ka snobha ka de ban snow sorong
bangalala ban yeng halaki jong ki kijat ngan le kemen ngan le snova daga jing snotu daga apor ko buram ka voice of the people party ka khot nomor kata yapi ki pai ba bat ngam nget kombadon ki baju ai ko kubor oh sejen tiate klem pisa temlong balai boro nong upnar balolok pisalut ha ngam nget la bandan upnar arpo nagashispa uboy arpo nagashispa umaram uwar arpo nagashispa lesi ubakwa pisa nrai prapo nagashispa nganget kidai kibril ki bamdai ki bakwa pisa kidai kibril ki bang pek karu komperkat kedai nemdai kata dai namar kata ko ki patba ngin yeng rangba kum kita kibril ki bapek karu komperkat ngin yeng rangba penlengo ngakwa baka Jainte Hills district kan penlengo yiki way party district lingba ke MP election hagaba penayu namtam nagani ke district yau ni kurtong ujungi Dr. Ricky kenang ba parok kintip ba pleng ngimla pi ban syukno lot bagi taki penar ke long babik pisah dainem ngimla ban syukno lot tang namar balik sniu way ni syukno lot ya baro TM namar kata tolong kipat ba kibasta wanra sesian pat ya ke puram jangga Jainte Hills komba bila say disnam di bamensua ya ki brig wetebet yen ya don benta ban sanjor thmai menta ya ke ri bat ga jat men riu goji ting tang ban le ga basniu ting ban thok ting ban tu ting ban bamsa wa ting ban kren ya ga ji shisha kata gani ka bang akwa ban pen snow ya pigi pat ba paro ki menon hagani ga jaga bat ki bala ban snow ya gani ga jing pen sawa ni la de bengi ting yem no chu ban mi shahmat yemda iki kon ruspa yemda iki kon ki babit babiang ni wan ki longyeng ki beduk ki bejinjar ndrai ni mi namar ni snow tho bangi yeng halo kan nongrem juga hok baga jisha ban pelan lot ya ga jat beriu naga bamsa ban pelan lot ya ga jat beriu naga jingduk ban pelan lot ya ga jat beriu naga jingle shiliang khamat danga gini ki kindiat sni ladon ki samla ke beitu yang ya ga jinglang ga jingman hapo Jainte Hills kiong banging ladak ban yo ika kam kontrak bat hadin katukani kilai kendu ya kita kibriu banong MP te mla banong bapintre mapi kene kam pia ban panpai no nala klik te ki samlang ong pio daga nu galinti kata ka kam ngakwa bantip namala pio daga galinti ka bade daga bamde ngampwa banai jingmut ndrengong la pio daga galinti wong em la khot tandar open ngala yo Andreu hapan surrender no nama baumde upriu jong kita ki badana ka por bar kita ki parti ki basunsyar hado kata ko ki pai bangisha la de bingli pani yung emily ka hok jong ute imtre baneda ndela ka ka hok ka jong upat ba ode ban tip banga de ban yo ya ka hok ngade ban yo kun ko ki pai ba namar kata nau ka voice of the people party kumbangi jong hi ka thma ka jungi kadai ndai no ndai kadai persya ka pamsap persya ega jingduk persya ega jingle shiliang kmat bangi wan namar kata dau bani thu yepi bakata ka dengan nongrem ga jingi ban pelat ya ga jat benreu ga jingi nagani ga pamsa ban pelat ya ga jat benreu ga jingi nagani ga jingduk ban pelat ya ga jat benreu jingi naga jingle shiliang kmat ngingi kran bet nyimti ngino ngim kwa ba ya ga spa ka ba ublay ula kerku ya ga ri ga jingi kan le shok lenang tang ha ka wei ga longi ngem ko me ga tang ngim kwa Ide bani yo bentalang ya ka spa ka bau blay ulat kerku balai ka spa Jainte Hills kan shok lenong tang hakawai ka longyeng balai apo East Hills kan shok lenong tang hakawai ka longyeng balai Hariphoy kan shok lenong tang hakawai ka longyeng dan kilongyeng ki bala ban thit ya ka nong ba chuai bro kawai ka ba don pat kilongyeng ki ban don pisa ta ban thit iling khot yeng ban snayeng ka ba kom ka tangem kwa ko ki pai ba namar kata raw ngi kwa banwan ra ya ka jingkala hagan ni ri ka jingi haga sinshar ka kadar odan kinangalam jog di wei kiseng san perthei ka banga slow thamula kimtip ka jingkala ayu ngi kwa ki ang ngi tingi kwa ban penne ban pensa ngi ting yong em ngi tingi kwa pi ban penkala naga jingduk saga jingruspa ki tingi kwa ban penne haga jingduk ngi kwa ban penkala naga jing sniu naga jing sniu saga jing pha ti kwa ban penne haga jing sniu ngi kwa ban weng ya ka ni ka jing ting ka jing smith ban wan ra ya ka shong suk shong sngan ki kwa bu pa ba onne haga jing ting ka jing smith
Ko kipat ba upat ba uyo banjir mentah pedang jong kita bat ke parti VPP ke ba syai hagi nong rim kai ke jing tua ke jingi ngila kren syai syau pat ba dai namar kata kadau kumbala de kreni Dr. Riki mene ubalong unoi kai ni hu jinga setri jong ke parti ke jingi ukertong uba ke parti kan sei mentah uban lek support kayeng darbar thawan support parlimen ulang orang ba ubala I kecing perkat ulang orang ba ubala piang kecing nang kecing start ulang orang ba ubam syong shit syuk masin pun bena tiket ni klemi bi ba riki le syong shit pelayo tiket ulang jai namar boleh ulang kot kecing perkat kumurang ba namar katong kecungi kalong bangin wan rah ya kecing kala bangin ya sat la kalong ha parlimen la kalong ha assembly la kalong ha district council la kalong ha raj la kalong ke hima ngin ya tai bangin ya tai tang kumno ban kentiu ya gari ban ya jat menriu kumno ban pendu jat ya ka tang jingduk kumno ban pendu jat ya ka bangsa namar klem dala banjak katma yekini along epi ka jing perta ya ka loi ka itnat ka singan ka bit ka bayang ka long tang ka jing perta ka penthami ya pat ba ko ki pat ba be